ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli do Elmer Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka absan tre uchimang kilong pelong ka jingi mirjimut hapadeng kari India bat kari USA ha nongba New Delhi hin kesngi ban penklan ya ka jingi dai hapadeng kini ki ari lapan rungpura ya khrian khasi bat garu ha ka jing puli jong ka Central Board of Secondary Education ni CBSE lection benda umunti rangba ka jela ukon rat ke sama ha ka jing rakhe ya ka jing dap shis pa asnam ka tura natia samiti bat penkut ka Shillong la jong football club da ka jing job persya ya ka ladu ka Diamond Harbour ha ka jing ila ka bakat du jong ka Indian Football League persya ka khubor ka babnya Menteri Kambari u Dr. S. Jaishankar bad Secretary of State jong kari US u Marco Rubio ne kesngi kila pelong ya kejing ya kran ka bajelio hanong ba New Delhi kini ki agut kinong yalam kila pinti kena bat kin pinklan ya kejing ya dai jong kini ki ari bat banyak trailang habun ki kam kendroi bat kentup nalu ka khayi ka pateng ki bor ka songsuk songsain lembat kiwei u Dr. Jaishankar ulo ongru ba kejing ya dai jong bara atli kiri kihta bat pinki ya ka perthei bat kidan kejing ya sotanat ki bedei hakaleng jong ki katto kat ni kithan uni Menteri Kambori ula kedawru ba kejing ya kren kilaja ha kejing long jingman jong ka perthei ka bajelio bat ula penpau ya kejing syania ha kejing ya kren ki paple bat ki papinni jing mentoi ka India ka lapha ya ka benta beningkong jong kitiar sumar bakirki bat kitiar yada syakijaka sumar banyada ya ka jingpang ha Afrika henden gesngi ha ka jingtho ha ka rensan ex Menteri Kambari u Dr. S. Jaishankar ulong baya kitiar lapha kum ka jingping khe ya ka jingpang Ebola ka badang mi shu u Dr. Jaishankar ula benrap ru ba ka India ka dang yai beteng ban kersan ya ka Afrika ha ka bayade ba ka jing ha ka jing trelang bat ka African Union kani ka jing rap ka ya kejingnya trelang jong ke India bat kiri Afrika ha kapan pengklan ya kerukom sumar pat ba bat banjubab ya kejing ha kokot kya Menteri Kesuarkan Pedeng beripet ya ka Kambari doka u Rajiv Ranjan Singh pinyat ya ke Regional Review Meeting na ka benda ka than syate lamik ni ha Aizol Mizoram menda kesngi kani kejingelang kan pelong ru ya kejingekran halor ki but terikam ha ka lawai na ka benda ka jingroi ka barne ha ki benda ki jingba jingmiat bat ki nongrap bat ka jingken tiu ya ka kamai kaji ha kani kejingelang uni Menteri Kesuarkan Pedeng pleo bat bu ya umau nongrem na ka benda ki projek bakongsan ki bakot palat laipu alkelu tingkah hapo ka Pradhan Menteri Matsya Sampada Yojana and Fisheries and Aquaculture Infrastructure Development Fund. Ya kaktian kasi bat kaktian garu layo ban penlumpura ha ke Scheme of Studies jong ka Central Board of Secondary Education CBSE bat kumta kala plelat ya ki school baya soalang ban ya ki kum ki subject balai ni ka third subject banjit ha kaktian ka balai nadu ka por puli jong snam arajar afnrio arajar afnyo kani ka subject kaladon ha ka CBSE Oasis portal jong number safnrio bat safnyo kawai hadin kawai pat hapo ka jingpeng bet jong kobut ya kilai teli kitin nakaliang Menteri rang ba kejela ukon rat ke sama ulong bakani ka sinjam ko bakongsan kan aji mentoy ya ki khna school kan pensuk ya kijing na ka benda ki school batkan kersan ya ki nong hikai kitin batkan pengklain ru ya ka jing pene pensa ya ka pateng kitin baruspa jong kejela megalayam Menteri rang ba kejela ukon rat ke sangma ha ka singsit jan ulalek sya ka jingra ke dap shis pasnem jong ka tura natia samiti ka waina ki jaka riti dustur balarim bat bapaunam jong kejela ka blalong hajaka jong ka samiti halowa babu para kani ka jingalang ka longru ka dak jong ka history ha ka jingai linti jong ka jaka puli ka shis pasnem ban kintiu ya ka art ka culture ka jingela kai ba ka jingetli ha ka imlang ka salang habakran ha kani ka jingalang Menteri rang ba kejela ul ai khuble ya kinong Krisyan bakid khot jong katuran natia samiti hakawa kilapoi syakini ke history kum kinong yalam bat kipateng jong kinong dro bat ul ai buromru ya kinong simbenta kibalano senyang syak jingai linti ka bapela jong ka jaka puli nadu balaseng ya ka house nem khat khandai spa apun reu kani gede ka Akashwani Shillong ka bolam sepi ya khubor ka
Indian Air Force ni ka IAF kala pelong ya ka Special Airlift Operation ban pinkenria ya ka Sipay National Cadet Corps ni NCC ki bala sakut ha Imphal India hadin bala penkut ya ka kam jong ka Air Wing NCC ha ka arko tarik mentau benai ka Indian Air Force kala pelong ya ka ni ka evacuation mission ha ka sengi sejan ban pinti kena ya ka jingwan phai ka basengan jong ki samla puli hadin ka jingni jong ka jingya kenat ha Manipur ki cadet ki bana Assam Jorhat bat gauti kim shimnala ban net phai biang da ka surok namar ka jingthut hakilinti ya bat ka jing e ha ka jing singan ka bami na ka jinglong jingman ha ka ni ka jela kat kum ka jing e thu ki he sarkar la pandon kam lightly ki ling swing jong ka AN32 ban kitlut ya shispa lai pu arngut ki Sipay NCC na Imphal Kamet jongka Kristi tha gabil mumin sa huwis nim kakarta kabalaklat no ha Dubai ha ka arpui terik mentau benai bat kalapoi ha Delhi hin kesni lemba keling sun jongka Air Arabia la ban kedau ba ka Kristi tha gabil mumin kadai na rongjeng jongka East Garul District jongka jela Meghalaya bat kadai ka batrei kum kenongi kai violin ha ka Arab Unity School LLC ha Dubai la ban kedau ru ba ka Kristi tha gabil mumin kalayo ya ka hat atak ha khasan terik ujumang bakala Sumar ha Mirdif Private Hospital ha Dubai UMLA jong ka rongjang u jim sangma ulai thu bakalong yeng jong kani kalong kni kilawan banya kendu ya u bat pancing rap namar ba omdon uwei ru khot jong kani kalong yeng ki bandon ya ka passport ban le se Dubai ban pendep ya ka jinon kam bat banwan ra ya ka met ka jong ka shala ka jong kari so uni UMLA ka rongjang ulale ya kendu ru ya menteri rang ba ka jela u konrat ke sangma ban pancing rap lem ya kani kalong yeng Uwei usamla ka jenla ubalatip kerteng kum ujinal armarak na kasinong lum tuli jong ka East Castle Sisik ulayo banyak kendu biang bat laka yeng kesem hadirin bala pelat ya u na ka jengsya keno sya leben ha Jammu and Kashmir na kaliang umintri rang ba ka jela ukonat ke sama ula pedang ya u hakat ling swing gati hadin ka jinget relang ha pedang ka jela Meghalaya bat Jammu and Kashmir kat kum ka jinget hu jong ka sorka jela umarak ula trei ha ka wei ka cakaba masinagar lalai snem kinti hapo ka jinglong jingman ki bala keno bakilong ki bapenong kam bakala ha ka ba ula sya kentat bat nyok tulop bat sya pensitomben ha ka met bat ha ka bot perkhat pedan ujenal umi nam Meghalaya ha kerta ka bakhat rus nam banwat kam wat jam balaya thu balaya lam ya u sya Kashmir da wei uru shimet u balaya kendu ha Shillong ka jingyok ban pelat ya u kala sedang hadin ba umarak ula phone ha u iwei kendai nyo wei CM Connect helpline ha ka ap sa tolik u yayong jong snam arajar apn riu nakaling sarkar jela kalay trailang bat ki sarkar lembat ki pulit jong ke Jammu and Kashmir bat ka jinga trailang jong kini ki aleng mamna layo pat ban pelat ya u Nasri Nagal ka Shillong Lajong Football Club kala pengkut da ka jingjob ha ka jingile ka bakhat du jong ka Indian Football League hadin bakalala ban pilim no ya ka Diamond Harbour da lai gula not ha ka sni sejan ha Kalyani Stadium ka Diamond Harbour ka dei ka kenhun ka baladap ban khol ya ka nam la du ha ka ni ka Limpung na du bakalala ban pinyak hat ba ka Dempu ha ka jingile ka balala kat ba ka Shillong Lajong kala wan ha ka dan ka baar ha ka ba ka duna tang sipon ya ka te ka ladu bat ka sini kan kalawan ha ka kedan ka balai haba phai sya kini ka jinge khon boro ar ki ken hun kila persyang banya kunting e nalu ka basdang ha ka ba kila yo e ki katu ka ni ki ka buk siar hadin sitang kenta ka Shillong Lajong kala yo ban pin ki jar ning kong lemba u ever bright sun sana milim pada ha ka minit ka balai pho ba ya ka gol ka ba ar la thep da ugladi Nelson Kharbuli ha shwa ban kut ka kelas step hadin katu kat ni por bala beteng ya kala minit ka Shillong Lajong kala thep yang ya ka gol ka balai lemba u vice captain u Frankie Buam na ka minit ka bal san pusau bat ban khurs dan ya ka jingjom kumba ka pau ka ni ka dei ka sien ka baningkong ba ka Shillong Lajong Football Club klayo ban bat ya kadan ka ba ar ha ka ni ka Limpung nalu ba kala rung sya ka I League house nam ar hajar khandai kalong jing sarong na ka benda ka jela Assam namal ka Rupa Muni gar na Lakhimpur kalong ka kenthei Assam ka baningkong e ban kiu ya ulum Everest ulum bajong tam ha ka pathei ka kin hun ki ulum ko batang khatwei ngut ki khot kenthei kila job ban poi sya ulum lemba ka linti jong ka South Call ha ka atwi ter ujumang arajar afun riu ka balong ka jing ki ulum Everest ka baningkong e jong ka ITBP da baro ki kenthei la ban ko ba kini ki jing ki ulum Everest jong ki kenthei ka dei ka bala penlong da ka Indo-Tibetan Border Police
Kato ka khubor kalakot kapawan sa pina ka studio yung ka Akashwani Shillong but sa kandiat po min seso but ka Akashwani Delhi nakabanta ka khubor katin hindi but buot pat sa khubor hakaktin pareng kani kaday ka Akashwani Shillong.